Visit Khubor TVS Maulai, Upper Shillong and Maublay for assured free gifts. Get free helmet, smartwatch and 5 years warranty for free on purchase. Get this at an unbeatable down payment of just rupees 25,000. Ronin, built to conquer. Ka design ki riam yatho, baya pher ka way na ka wepat. Tang na wets. Hamaulay Moro, Shillong. Kubli pi barok yang pe BTC TV, pat yang sebai pi barok syaki Khubor hakimat pat hak basdang ini pa syaki Khubor nak lagi benta jong Jylla. Hapadeng ka ayom jong jingle kemen puja, ka wei ni kilong gieng kalamat ya jing ngosi ka bakrau, hadian bakading ka baklang, kala bamdu ya ka yeng hi barok ka wei, harengkat ik jing di jing do barok. Kani ka yeng kadai kabla long try daw Sunil Kumar Rai ubasyong basa hanong mansong jong kadong kadiang hakaba barok ka ka yeng kasem kala kala de pelut barok. Ketrat pulit kala syaram hadu shipau kulur sapsan lak nyapu prahajar kandai prai tingka ban siu shi try kali ki ba IY ki kali haki office trikam jong ketrat pulit haki district beper jong Jylla. Ya kini lalap deng ba ka hokwa jingtip ni ka RTI bala pandau ba disparsing rani. Kaseng Neutral Integrated Territory Organization Narpo Circle ka yang scam ban persyajer halor ka jingtmu ka Megatop Cement Private Limited ban pelong ya ka public hearing ha ka khat pratrik Risaw arza apusau na ka benta bante ya ka karkhana penmi daubilat ha ka snong ba ya jer Narpo East jadi history. Da ka jingtrang baki khun samla jong Jylla kin kiu ha ka liang ka puli ka dangli. Kidong yalam ka Neutral National Youth Front Northern Region mendakas ngi ka khatway trik Risaw kilaya kendo yang Chancellor ka Skulba University of Science and Technology Meghalaya ban penbori u ban mangkota bakerpang yaki samla kathan. Ka Nongston Block Congress Committee mendakas ngi ka khatway trik Risaw kala pelong ya ka jingalang ban pensyai patba halo ka jinglong jingman jong ka seng barok away badru halo ka jingpet sengki MLA bakentup lang ru yau MLA ka Nongston. Ya kini kejingalang ai jing pensyai patba la yo ban pelong hapok market complex jong ka Shnong New Nongston ha ka bala sakhi da ka jingadan langru UMP Barim ka Shillong Uma Vincent H Pala ubreru president ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Rodi Viringdo MLA berkiwe-kiwe. Kekudhun jong kinohikai SSE kiberan hapok ka Shatri jong ka Meghalaya SSE School Association balalam khmat do president uba Aristotle C Rembai Hakash potrik Risaw arza apusau kilalay benya kendo ya ka kenhun jong kinong hikai SSE kibaran hapok ka Shatri jong ka All Meghalaya SSE School Teachers Association kibala pelong ya ka jingaki baklemput sngi hamadan malki ban khot yatrailang na ka banta kimat jingdawa bagini ki artli ki kenhun jong kinong hikai SSE kilabu hakmat jong ka sarkar. Usim ka Himamaliam upa iam aina manix iam ula aipor shipos ngi yaki sanmut ki menteri jong ka Himamaliam kentobru ya ubasan ka rai dong se bakin pinshisha halo ka jingkeno persya ya usiam baula dililam da ka ba aiwa ya kaleng khot jaka halaus im ka ba hap hapo upu usam jong ka shnong umshing umjapung maulai shillong. Ka Khasi Students Union Southwest Khasi District hakash potrik Risaw arza apusau kladawa yo Deputy Commissioner jong ka Southwest Khasi District uba maulong ban amkan thup hapo ka District Selection Committee yakino ki brio ki beri ki politician jong ki seng san Pyrthei nang baka thungkam thungjam kalong ka bakhul. Ki Khubor na kaleng ki benta jong kari. U Menteri rang ba ka Jylla Karnataka DK Shiva Kumar unkli ya ka Cabinet Subcommittee barang syuthau thamai ka batokin ya ka jingkeno bamsam COVID na ka sarkar BJP barim. U Menteri ramba ka Jylla u Sidaramaya la penbena ya ka komiti hadien ba ka kaipot ba shipor jong ka John Michael Deacon ha commission kala penpau ya ka jing penan kam bakla ka bajur ya ka pisa ka bakot 9,000 aspa klur tingka. Uwe pulit ke Delhi ya ubala tip kerteng kumu amit ula syakem hakatnat vigilance nambar bau dawa bat pediang ya kapisa bamsam kabasan pau hajar tingka. Kini kejing syakem kalong hadien kejing ujor na uwe unong shong shnong ha kabayadei bat kejing dawa pisa bian kabayadei bat kikam shnaying patba harang puri bahadi. Hadien bala penshisha ya kate kejing ujor kakenhun jong ka vigilance unit kala penap shrib bat kem yau amit kat bau dang pediang ya kabenta jong kapisa bamsam.
Kajing sya tangan jengki doktor kena RG Car Medical College and Hospital hakul kata kaba persya halo kajing sya lebe ijat bersya penyap jong para doktor kelarung sya sengi kaba nyau kajing don jong kinang shimbenta kala hiar sya kan riungun hadien ba uwei uba kerteng u anikit mahatu la sya sumar hospital namar kajing telot jong kamen ka join platform jongki doktor kala kentu ya ke menteri rangba ka Jylla ka Mamata Banerjee bentuk kelar Katba ka West Bengal Junior Doctors Front katemu ban pelong ya ka jingalang ka bahe ban lum ya ka jing kersan pat ba bat pingsan ya ka jing dawa jongki ban penha ya ka jing syakri ha ka kwat ka khia na ka benta baro Kiseng balang baper kentup ya ka Naga Village Chief Federation Manipur kelapan pau ya ka jing persya ka bajur ya ka jing temu ban ker kenro hasil ter khaput ke India bat Myanmar ha ki jaka basyong ki Naga ha Manipur ha ka jingalang ka badang shen ke NBC FM kala shim ya karai ban penrem ya ketika rai jong ka sarkar India da ka bakam ba ka penkhen ya ka hok joki jat berdio naga kumbalaya da ka UN Declaration on the Rights of Indigenous People halo ka jingdawa jong ka Congress ban tokit halo ka jingkeno badan ka jingle bamhong ha ki electronic voting machine lani ki EVM bala penankam ha ka election syaka jingdor bar thawan badang shen ha Haryana Chief Election Commissioner Barim SYU Kurishi ulapan pau baki EVM kilong ki basingan bat amla ban syahang Ukurishi ulapan syai baki EVM kidi ki machine ki bateri kamhi ki balashna na du usnam acakat lai berkinu ki jingkala bateri hakapor bathep vote kam kata iki vote bala dapan tham sanut ki koidi ki balasha keno ha ka mukodama poksu ki light pen na phatom ha ka step jong ka si thodien ka jing light pen kala ja hakapor RBJ min step ai Kani kajing pher kadi hadien kajingja ka ba kum kani haubanai leber ha ka ba laingot ki koidi ki badang sha bisha kila phet krat na Tezpur Central Jail da ka ba penpai ya kajing khang jong ka pankhana mendapat nya phash Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei kawai ni kitam jong ka UN Lebanon kala sha siat ha ke Israel hendai layat hu ba ki shipai penne jing suk jong ka India kim shema shakta arhut ki shipai jong ka Indonesia kala mensaw ha ba ka tup jong ka Israel kala tenra ya tawa pek ngor jong ki Ka jingher thama jong ke Israel harin kau persya ya ke Hezbollah kala bu iki brio jong ke UN ha ka jingma ka balawan ra ya ka jingjulor ha ki babun ki chaka ki he jong ke UN kala kantho ya ke Israel ka bala thmu yi ki chaka trekam jong ke UN da ka bamaham ba ka jingshingan jong ki nong penne jingsum kala nang kham shakta Karawanda kala aida waitika ya palat arspa gut ki brio ki bakanthup ya ki nong tre ka tat ka koi ki khia bari ki brio kuran jingma persya ya ka jingpang Marburg virus ong ka Khubor jong menteri ka koi ki khia Kajing persyang ban ITK kala sedang hakatayau ke baladam. Hadin bala penbena ba kajing pang Marburg kala sedang mensapriang haka arpenyo trik nailur haka ba san peprangut kibri kilayo ya ketika jingpang bar khatlai ngot nagi kilayam. Ka UN kalamang $1 million menkersya di kibri ki bakpoi shiki jaka khaput jong ka Syria hapedeng kajing kan ad Lebanon. Lasam mi kajing arab kentup iki marbam ka ki jain kup syapalat arlak 1,000 ngot kibri. Kani kajing Arab kan yarab ban penbun ya kajaka sa ya kabam ber kajing persyang manyada. Kajing syasiat namding hada Damascus ru kala shim ya kajing im jong nyawut kibriu kaba penpau ya kajing kan an kaba penpau ba kajing kan ar kadang peteng. Arfuingut kibriu kilayap ba saufuingut kala mensaw ha kajing her thma dingsun jong ka Israel ya ka Lebanon. Kini kentup ya kanru teli kajing her thma ha kajaka ba per ha ka ban riungut kishipai Lebanon kala mensaw ha ka jing her thma de ki drone ha ka jaka talasi jong ki shipai kawai ka jing tai hakarak kala sha penpra ha ka ban ringot ki bri kala yam kat ba nyau teli ki met ya palalap ha ki bei pat ki nongba kita ki jing her thma de keling sun ki de rukum shibenta jong ka jeng kan an ka barang ya shakmat ha preng ka Israel bar ka Hezbollah ki bor penya jong ka Myanmar kala yo ben kurup yo drop sketamine ubakhia nyau phau kilo ha ka shnong ta chikek jong ka Jylla shan Lakem ya arhut ki basuba hadin baki pulit kila khangla ya ka kali ke chongki. Kani kalong hadin ke jingyok kurup kerpang ya iwei point saw nyopra million teli ke dawai penhiar museum da ki bor penya duriau ha ka Jylla rakhin ha ka arpo pradrip nai lor aja pusa. Wei briu la klat no but arpulai ngot ki wei pal ayo pelai im hadin bakla sakut 6000 put hapo khando ka Molly Kathleen Gold Mine ha Colorado. Kani ka jingja accident kalaja namar ka jingthut jong kitiar ha ka elevator system jong ka par motion. Ka kunhun pelai im kilawan ra ya barok ki briu ki ba sha set shaka jaka ka basngan kunthop ya armut ki khna ha ka ba sawngut ki briu kila sha sumar namar ka jingmen saw ka ba manumala.
Arpongut kinong belak layap man ringut la mensaw ha ka jingsha thombor ki pa Dowyong ha Balochistan Duki district jong Pakistan. Ki nong thombor ki bamla ban ithuk la thombor ki shipau tili ki par da ki han grenade. Kila thang ki machine bar kila set ki kattu katni ki nong ti mau. Shim la dan kanu wa kunhun ka bala shim ya ka jingkit kli halor ka ki jingsha thombor. Mitrang ba adu kari India Narendra Modi. Habai shim menta ha ka jingalang ka ba khat khandai jong ka East Asia. Ula banjur ba yak jingale deben pinben ling ba ka jingakran ka jingaselok bat ka jingburam ya ka jingsenshar amda ka thama. Ula khat ban bu ha khmat ya ka jingsuk khamtam ha East Asia bat West Asia. Bat pen pau ya ka jingkata jong ka jingakan ha ka Pyrthei ya ka Global South. Umudi wilayah saat na kabenta ka jingada haduriau ka antrikam ka baklan ha ka South China Sea bat ka jingkershan jong ka India ya ka rukam trikam jong ka ASEAN ya ka Myanmar. Tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mataski. Kublai.